Upa iam aina manik siam ulang mula sya suspon haka ki HDC haka arpu artrek ujemang mentag senam arajar arpun rio. Mereka yang syari kalasyong mentian bishar kelarai ban pendono ebro art ligi order niki hukum kepala suspon ni upa iam ainam kumus iam bapura kahima meliam. Baru ulang bagi yang syari kala penek biang ni kumus iam bapura. Usiam kahima meliam ulang bokwa banang ni syakamat banetrelang bat kaki HDC bat kinu kibor ki bahalor ki badan kam banetrelang. Upa iam ainam ulong bakahima ka ju siu khandiat ega baha ne ka share shaka district council ulong ba ka shibenta na ka prabenta ka dei tang ka house resolution ka bami ega senam ka kandai sepasan pulai bat kamde setia ka an hendrai wala ka taru ki buram ka district council bat kumta ki jo ai ka baha kum ka buram ka district council ko malalet ki siem nadu ki por ki bamenshwa Ulai nuksa baka ki HDC gala menjer ya ka inline permit kum ka resolution hapok yang darbar ndrai kam syam lalong an pat kum ta ka resolution kam di satya ka an. Upayam aina mulong bag hima meliam ka kwa bandon ka jinget reilang bat ka executive committee jong ka ki HDC banlat na kano ka jinget ngoi pher jingmut. Aku leru yai siim khana ibalai dan nang tai legal advisor jong iru iba Leslie Kriam, iba longrui senior advocate, iba yakun dengan kes hajing syah suspend ke jonga ka aku artrik jombona jemang aku real di kat kumka order ke papas mentagasngi po high court de nakaliang jongka high court bodong buram kala squash di borok ki order ki ba suspend yang atum suim bapura jok hima meliam jadian kata kila nakaliang ka high court bodon buram kala area state yang atum suim bapura kepala mi judgment mentakasni harui tarik puna bapura akun rio ini nakaliang ka jonga ngasukwa pan pensai hang ni kendiat kajing sisa nakaliang ka jongiru ni jusiu hi to ya ka Jaka share sa district council. Kumba pitip hiba ka 1/8 share kadang datang ka house resolution ka ba hapo bami osnam hat kandai sepasan pulai. Kumba pitip hiba ka house resolution kampa dekaan. Dina kaliang kejongiru wala kata ngi burombe ya ka district council. Nakapuar sa kapuar bandon kata ka jingya de ka bajan padang ka hima ba ka district council. Hakapa nakaliang kejongiru nakaliang ki puari bare mau kampo de ka ate nakaliang ko jongiru kum ko buram ka district council ni ha hi ya ka bisa ai ka tokan ya ka district council kum balale aki sim bahswa jongaru de nakaliang ko jongiru habai de bakani ka 1/8 ya te kum pitip hi kum ba pilayu hi baka ILP ru ka resolution house pila da pas klempot longan kaniru ka 1/8 ya ka long kata ka rukam ngiru ngi perkat kalong kata ka rukam mi nomor babale ba kalong ba kadang day tang ka house solution klem pa long ka an tina kaliang ka jongi wala ka tangi buram ya ka district council nakapuas kapuan tina kaliang ka jongai ngi kwa iba kandan ni jingi trelang hot ka jinglong brio kadon ka jingduna kadon mulut ka jing baklang ni tay mo nama jinglong jongi ki brio membiang kadang kibun ni jingduna wala ka taru nakaliang ka jongi ikwai bahkan don kajing tre kebajan ni baka isi jong ka district council pan ya banlat ngano ka jinga ngop ya cuma nang isakma ong le don bor kata te nakaliang jongar ngam don jikte bi nama kum kalong ni ba ngiru nakaliang ka jongi ngi tre lang be ira do bawan ka isi kabarem ngi tre lang hi ka bathma ngi tre lang hi badong kata ka jing le don bor kam tan ka jing le don bor kata te maybe yo kadon ka daw jong kilo kata ngam tep ngaru ngaburam bi ya ka isi bawan hantai no nakaliang ngujungi ki himai hap ya trelang hi dakawan ke isi jongnu ro po district council i hapan dan ke jingi trelang ka bajan hi baka office of district council in bangala shim tv yang manta kasni ko musim bo kurajo ki mamalim dan nakaliang ngujong hi ka hi ba ini trelang hi baka district council nang ni shikmat hi baru bat kinu ki buar ki bahalor ki ba nyapan ya trelang nakapuar ka buar hi